Ka jingpule na kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba nyngkong, ba 3, 4, ba 5. Nga u Ïoannis nga la peit, bad ha khmih halor u lum Sion, u la ïeng u Khun langbrot bad ryngkat bad u la don 144,000 ngut kiba la don ïa ka kyrteng jong u bad ïa ka kyrteng u Kpa jong u, ba la thoh ha ki shyllangmat jong ki. Bad nga la ïohsngew ïa ka sur na bneng kaba kum ka jingkyrhuh ki umbah bad kum ka jingtied jong u pyrthat ba jam. Kata ka sur ba nga la ïohsngew ka la long kum ka sur jong ki nongtem duitara, kiba tem ïa la ki duitara. Bad ki ïa rwai ka jingrwai bathymmai ha khmat ka khet, bad ha khmat ki saw jingthaw ba im, bad ha khmat ki tymmen ki san. Ym don uba lah ban nang ïa kata ka jingrwai lait tang ki 140,000 ngut ïa kiba la siewspah na ka pyrthei. Ki dei kine kiba ïabud ïa u Khun langbrot kat shaba u leit. Ïa kine la siewspah na pdeng jong ki briew kum ki soh nyngkong na ka bynta U Blei bad u Khun langbrot. Bad ha ka shyntur jong ki ym lap jinglamler ei ei naba ki long kiba khlem thohbria. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 24. Kine ki long ki paid kiba wad ïa ki khmat jong me ko Trai. Ka jong U Trai ka long ka khyndew bad ka jingdap jong ka, ka pyrthei bad kito kiba shong ha ka. Dei ma u uba la seng ïa ka halor ki duriaw, halor ki um u la pynskhem ïa ka. Kine ki long ki paid kiba wad ïa ki khmat jong me ko Trai. Mano ban kiew ïa u lum U Trai? Mano ban ïeng ha ka jaka kyntang jong u? Tang uba khuid ki kti bad uba sngur ka dohnud, ba ka mynsiem jong u kam phai sha kiei kiei kiba thala. Kine ki long ki paid kiba wad ïa ka khmat jong me ko Trai. Ki jingkyrkhu yn sa ïoh na U Trai bad ka bainong ba dei hok na U Blei uba pynim ïa u. Kumne ki long ki briew kiba wad ïa u, kiba wad ïa ka khmat U Blei u Jakob. Kine ki long ki paid kiba wad ïa ka khmat jong me ko Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 4. U Jisu u la khmied bad u la ïohi ïa ki bariewspah ba ki la ïa noh ïa la ki jingai sngewbha ha ka jingkynshew. Bad u la ïohi ruh ïa kawei ka riewkynthei kaba duk, kaba noh ar tylli ki damli. Bad u la ong, shisha nga ong ha phi, ba kane ka riewkynthei kaba duk ka la noh kham palat ban ïa ki baroh. Naba ma ki baroh ki la tyrwa na ka jingpahuh jong ki, hynrei ma ka pat na ka jingkyrduh jong ka ka la noh baroh katba ka don ban im. Ka Gospel jong U Trai.